Ha ka por ba i wan text nyngkong ïa nga, kumta hi ka love story jong ngi, ka jingïeit jong nga ka dei namar ba i ba hooid nga treh. Bad ngin ïa treh. Sa shisien biang nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Bad mynta ka sngi nga shna video ha ka love story ka jong ngi. Ha ka jingshisha nga la long kumba nga la pynslem mo ïa phi ki subscriber jong nga baroh, ba nga la kum pynslem ban ïathuh. Hynrei nga mut ban ap lang ynda la wan shuti ma i bad ngin sa ïathuh lang. Hynrei pat ka dang shim por bad ka dang slem ba in wan shuti ma i. Te ngan shu ïathuh noh namar ba kumba nga la kular ïa phi baroh ba ynda nga la ïoh 30 lane 20 lane 30 ki comments ngan sa ïathuh. Te hooid, khublei shibun eh ïa ki jingkyrshan jong phi bad ba phi la pynpaw ba phi sngewtynnat shisha ban peit ïa ki video ki jong nga. Te nga la pule kat ïa baroh ki comments ki jong phi bad nga sngewthuh ba phi baroh phi kwah ban tip ïa ka love story ka jong ngi. Hooid, ka dei ka jingshisha, balei ym kwah haba nga la ong hi te mo. Te ngan sdang ïathuh noh mynta. Ha ka por ba i wan text nyngkong ïa nga, nga kylli kane i ong, naei phi ïoh number phone jong nga, mano ba ai mo, ngi kynthei te ngi shait long beit kumta ba mano ba ai number phone ïa phi. Bad ba phi sa ïoh ïa number phone jong nga mo. I ong kumno phi tip, i ong, nga la ïohi teng ïa phi mynshuwa. Te ta ka daw nga sa wad hana, nga sa wad bad don ba ai ïa number phone jong phi. I la ïathuh ïa nga mano ba ai tang ba ngam ïathuh re hangne. Namar ba ka la dei ka social media te mo kane. Dei i ba ha ïing jong nga hi ba ai ïa i. Te dei na kata nangta hi i sa ïoh ban call ïa nga, hynrei te nga la dom hi ba naei phi ïoh number phone jong nga. Bad kumno phi, haei phi ïohi ïa nga ruh, nga kylli kane, haei phi ïohi ïa nga. I ong nyngkong i ha Ïew Nongstoiñ hi i mad, i ong ba ha ka por ba nga ïaid lynti ne ba kumno ngam tip re. Te i ong hana nga peit sa ha Facebook, i ong nga peit sa ha Facebook ïa ki dur jong phi hana, ïa ki post jong phi baroh, i ong nangtu hi, i ong ba i sa i mon ïa nga. Ha u snem 2018 i wan text nyngkong ïa nga ha WhatsApp. Ngam tip i ïoh number phone naei, don hi ba ai i mad. Namar shen text ïa nga, namar ba ngi mynshuwa ngim ïoh ban bat phone mo, ha ka por ba ngi dang pule. Te ngi shah ïoh phone tang ha ki por ba don festival lane tang ha ki por ba ngi leit outing. Te man ba ngi ïoh phone, i text beit ïa nga. Ka mut nga la long dom ruh ïa i ba balei phi wan text, shi wan text ïa nga haba ngam mon, haba phi dei ba ni nga long, nga beiñ beit kane ïa i mynshuwa, nga ong beit, phi la i rangbah palat kumno phi wan text ngi khynnah. Kumta ka jinglong jong nga mynshuwa phi tip. Por ba i text ïa nga kan, por ba i, nga ïohi ïa ka dur profile jong i, nga i kumba i la long rangbah bha. Te nga ïathuh khana bad ki paralok ruh ki ong, ki don ba ong, ong i biang hi. Te ki don ruh kiba ong ba hooid la i rangbah. Te nangta ka dang ïaid shi dang ïaid ka por. Bad man ba ngi ïoh phone, i wan call, i wan text beit ïa nga. Te nga ruh nga la long, ïu kein mo, nga ong, oh, ni briew tharai i don jingmut shisha hi ïa nga. Te ngan pyrshang ïa kren, te nga pyrshang ban ïa text, ban ïa ïu kumto man ba ngi ïoh phone. Bad shisien ka sngi pat, ynda dei ka Holi kein mo, dei ka por Holi ngi ïoh phone biang. Te i wan call video call kein ïa nga, da la call video call, da la ïa kren pat nga sngew long biang hi, nga sngewtynnat hi ban ïa kren bad ine i briew. Te ynda ngi la ïa kren, la ïa kren, ngam pat accept re ïa i hangta. I shu text, i shu ïathuh ïa nga ba nga ïoh number phone, ba nga i mon ïa phi. Te nga dom beit man ka por, te hadien nangto pat da la ïa kren nga sa kylli phi don katno ngut shipara, phi sah shaei, phi jait aïu, phi kyrteng kumno, phi trei aïu te. Hadien nangto pat ngam pat pdeng re ïa i. Ynda ngi la wan shuti ha u bnai, i ma Cheating karta hai tu. Te ma i ruh i wan shuti kein. Te i dang text shi text, text shi text, ngi ïa call beit. Ngam pat treh re i hangta. Te i, nga ong kein ïa i ban wan ïakynduh ïa nga ha ïew Nongstoiñ. Te ynda ngi la wan, i la wan ïakynduh ïa nga. Te namar ba ha kata ka por ruh ngam pat accept re i, i shu ong ka jingtyrwa jong i ïa nga, phi tip i tyrwa kumno, i ong beit ba nga kwah ban ïathoh bad phi. Te nga long, la long sngew khlaiñ bha kata ka rukom tyrwa jong i mo. I ong beit ba kwah ïathoh, te nga ïathuh kein ïa i mei. Nga ïathuh ïa i mei. Ha kata ka sngi shuwa ba ngan leit ïew kein mo, i mei i ong ïa nga, to ong beit ong, lada phi tyrwa kumta te sa ong ba in wan ïakynduh bad i mei lane ban wan ha ïing jong ngi kein. Te ynda nga la leit ïakynduh i ha ïew Nongstoiñ, nga ong beit direct ïa i ong, i mei jong ngi i ong ba kwah ïohi ïa phi, ba haba phi tyrwa kumta te wan kai ha ïing jong ngi lashai. Te i ong ngam lait por lashai, ngan wan sa la shi sngi. Te nga ong to. Te kum la shi sngi i wan shisha kein ha ïing jong ngi. Dang 10 baje nga dang trei kam, nga dang ïa beh ba ban trei kam. Namar sien ba la wan briew ha ïing te ngin ïa beh ban pyndep kam mo, ban pynkhuid, ban pynpliah ïa ka ïing ka sem. Te nga la dep shad jingshet ei ei ruh. 10 baje thik i la call ïa nga, i ong ba nga la don ha lynti ban wan sha ïing jong phi. Te nga ong to wan, wan lei lei. Te nga, i mei ruh i don lang bad nga kein ha ïing ha kata ka por. Te ani ka la long lyngngoh bha namar ba 10 baje la wan te la ïa beh shisha hi mo. Sa ba na shnong jong ki shane sha shnong jong ngi. Kam jngai re, long ba ka shu bam por kein ban wan namar ba ki kali shnong, ki kali nongkyndong kim ju wan step re, ki wan beit ha ki por ki dang mih na shnong 10 baje lane 11 baje ki dang mih na shnong. Te katba na poi shane 12 baje ei ei, hynrei ma i pat te 10 baje la poi. Te nga kylli kein kumno phi poi kloi shane. I ong pat ba nga sah sha Nongstoiñ, nga sah sha Nonbah kein mo, i ong ba don ba ha ïing ba sah ha Nonbah, nga la sah lypa naduh mynnin ban ïoh wan kham kloi shane. Te i la wan kham kloi bad i la sah lypa te mo in hap poi kloi hi. Te kumta hi, ynda la poi ha ïing ngi la ïathuh khana, la ïohi ei ei, nga sngewtynnat bad i mei jong ngi ruh i sngewtynnat ïa i. Te hadien nangto pat ynda la leit phai, te ngi sa ïa call, ngi sa ïa kren biang bad nga sa ong ïa i ba hooid nga treh. Hooid. Love you. Namar ba i mei ruh i ong kein ïa nga, i biang hi i briew ba la i kop hi ba i ong ba i kwah ïathoh bad phi. Te i ong biang bha, biang, i biang ito te i biang bha hana. Kumta kein i mei ruh pynshlur ïa nga. Te don sa iwei paralok jong nga ruh i ong ïa nga por ba nga ïathuh, i ong biang bha ito. Te nga ruh sngew mynsiem mo, hadien to da la ïakren, la ïakren, la ïakren, la ïakren. Te nga ruh la i mon kein. Ynda la ïakren, la ïakren namar ba kata ka jingpynbang bad i mei, pynbang bad ki paralok. Te lade ruh la kham sngewtynnat kein namar da don ba ïaroh te mo, ngi kham sngewtynnat bha. Te nga ruh hangta hi nga la kem shuh jingïeit ïa i. Te nangto pat ngi leit phai noh sha jaka, i ruh i leit phai noh sha jaka ba i trei, te ma nga ruh nga leit phai noh. Bad nga hap ban pyndep ïa ka experience ka jong nga. Te nangto baroh shi snem ngi khlem ban ïoh wan phai ïing kein ha namar ba dei ba ka por COVID-19 mo. Ngim ïoh ban wan phai ïing. Ngim ïoh ban wan shuti, ma i ruh ym ïoh, ma nga ruh ym ïoh, ma i i mat i ïoh hi namar ba kito ba la trei te mo. Te ma nga pat te nga khlem ïoh re ban wan. Bad ynda nga la accept ïa i, ynda nga la pdiang kein ïa i, i ju wan ban ïakynduh ïa nga shathie sha Lucknow, nga sngewkmen bha. I ju wan ban ïakynduh ïa nga ha ki por ba ngi ïoh outing, namar ba ngi ïoh ban leit outing tang shisien ha ka shi bnai, kata ruh tang naduh ka por 10 baje haduh 4 baje. Te man ba ki dei ki por outing nga la ïathuh lypa kein ïa i, namar ba ngi ïoh phone shisien shi taïew. Kata ruh ha ka shisien shi taïew ka dei ha ka sngi Balang imat. Bad Ngim dei ban call hi, ngi dei tang ban ai miss call, te mar syn ai miss call ba nga i em i la call ïa nga. Mar syn ai miss call ba namar ki buh por ba naduh ka por 4 baje haduh ka por 5 baje ka dei ka por ban call. Te mar syn ai miss call ïa i, hang mar syn call, mar syn call beit ïa nga, i la call back beit ïa nga mo. Te nga sa ïathuh kein ïa i ba la next week lane ha kano kano ka sngi ba ngin ïoh outing, la ïathuh lypa ïa i ba ha kata kata ka sngi ngin ïoh outing sa wan mo. Te da dei ba i lait por, in wan beit ban ïakynduh ïa nga, bad ngin leit kai, ngim ju la por eh ban leit kai than, namar ba ha ka sngi outing ngi hap ban thied jingthied da ka jingdonkam jong lade mo. Ba ngi sah hostel te ngi hap thied ki sabon, ki shampoo, ki jingbam, kiei kiei baroh. I shait leit bud ïa nga ban thied jingthied. Te nga sngew kata ka jingïeit jong nga ka dang kham skhem kham skhem kein namar ba i wan ïakynduh ïa nga sha jaka nongwei, te nga sngewkmen bha. Bad kata ka jingïeit jong nga ka la dang long skhem, dang long skhem mo. Bad nga dang kham sngewtynnat, sngewtynnat shuh shuh ïa i. Na ka por sha ka por i dang kham leh bha, i dang leh ïeit ïa nga. Te nga sngewtynnat bha ha kita ki jingwan ïakynduh jong i kein ïa nga shathie namar ba ym ju don kiba na ïing na sem ne kiba nano nano kiban wan ïakynduh ïa nga shathie, te nga sngewtynnat tang ïa kata ba i wan ïakynduh ïa nga man ka por. Bad nga sngewtrai bha mo ïa kata ka jingleh jong i. Bad man ba i wan, i ju ïalam kai beit ïa nga, ngi ju leit bam. Te nga sngewtynnat bad nga sngewkmen bad nga sngewieit bha ïa i nang te. Bad baroh shi snem khlem ïoh ban wan ïing, ma nga ngam ïoh ban wan ïing. Te ha u bnai December jong u 2020, ngi wan ïing biang kein mo ha u bnai December, bad ka dei ka por COVID-19, ha kito ki por ngi hap ban sah quarantine. Te jia ryngkat ba ngi hap sah quarantine kein ma ngi ruh. Bad ngi poi imat ka flight jong nga ka poi 10 baje ha Guwahati, jong i pat ka la poi kham kloi, ka flight jong i ka la poi kham kloi. Namar ba kito ki por i ïoh posting sha ei kumto tip sha, nga sngew kumba sha Delhi ne kumno re. Tang ba ngi ïa wan la ka jong kein ka flight, ma i bad ma nga. Ma ka flight jong i ka la poi noh 9 baje ne kumno re, i la ap lypa ïa nga. Bad ka flight jong nga ka la poi, ka poi 10 baje. Te ngi shu wan direct noh na Guwahati shane da kaba ngi book ïa kawei ka kali. Bad ngi poi ha shnong ha ka por 3 baje mynstep. Te hap sah quarantine, sah quarantine te ngi hap sah lang. Bad nangta hi ngi sa poi sah lang noh syndon shi junom. Haduh mynta, haduh mynne, bad December ngi poi ïing, bad bnai January jong u 2021. Ngi sa, ha u 8 tarik January jong u snem 2021. Ngi sa ïathoh kein. Ym dei ïathoh samla, ngi ïathoh tymmen noh. Namar ba ngi la ïa sah lang naduh quarantine. Te kumta hi ka love story jong ngi, ka long ba dei namar ba ngi, ka jingïeit jong nga ka dei namar ba ka main things ka dei ba i long caring bha ïa nga mo. I long caring shisha hi. Teng teng nga sngew kumba i dei i hynmen jong nga namar ba i la care palat ïa nga. Bad sa kawei ruh, im ju mynshuwa kein, im ju dom re ïa nga. Da nga dom kano kano ruh im ju dom re ïa nga, phi tip. Bun sien mo ka por ba ngi nang samla da ngi ïa dom. Te ngi shah ïa pyrshah beit kein mo ban ïa kren ne ban ïathuh khnai kaei kaei. Hynrei pat ma i im ju pyrshah re. I la kham long rangbah te mo. Ta ka daw nga sngew skhem bad nga sngew ïeit ïa i haduh mynta mynne. Wat lada ngi sah jngai makna ruh, ka mut ba ngim ngim ju don kata ka jingïatharai sniew ne kata ka jingbym don jingïashaniah kein mo. Ngi ïashaniah iwei ha iwei. Bad ngi ïa ïeit ruh haduh mynta. Bad ha u snem 2022 ngi sa kha ïa i khun jong ngi ha u bnai March. Te tang kata haduh mynta mynne ngi long beit kumne. Tang ba tang kawei namar ba i sah jngai, ba i hap leit trei jngai. Te tang ba nga sngew ba kham biang ba i sah jngai namar kham ïa ïeit bha. Tang kumne hi ngan pynkut noh. Bad nga ngeit skhem ba phi sngewtynnat ban sngap ïa kane ka love story ka jong ngi. Bad sa comments ba phi sngew kumno shaphang kane ka love story ka jong ngi. Bad kumjuh ruh sa nang ïai ai jingmut lane nang sa comments lada phi kwah ban ïohi kum kino ki jait video kiba ngan shna biang. Bye bye.